Eh, kona. Ha? Leh ïu ne li? Kuli khubor phei. Me nang mo kuli khubor? Nang thung phei sa la. Nga nang te phareng ruh. Me nang mo phareng ruh? Ngam ju tip te me li. Start tang ma me mo. Eh, me ngam mut me kumta. Long ba ngam ju i me, me ba men pule khubor ta ka daw. Pule ngoh ma. Oh, kumta mo. Ah, tnat ba nai me ba me nang ktien phareng. Te ïarap ai meaning phareng na mong. Ong li kai kata. Ta. Ta mong jai jai. Balei? Ban kylla sha ka phareng ma. Ban kylla phareng nang mo. Ba ngam nang ma kwah ban kylli na me. Ïa i mei ong kumno li ktien phareng. Mom. Oh, kumta mo. Te mong ai sa kita arngut. Ïa i mei heh bad i mei rit khot kumno li. Mei tip ka kmie ka kut nang tip. Ka bit. Te ïathuh ma, ïa i mei heh bad i mei rit khot kumno li ha phareng. Ïa ka mei heh khot maximum. Ka bit. Tang kata rum tip ra. Ka mei rit pat. Minimum ma. Ka bit. Me sngewthuh, ïa ka mei heh khot maximum. Ïa mei rit minimum. Ha? Mei heh khot maximum. Mei rit minimum. I mei duh pat. Ap sa pet na dictionary. Ha? Ka don se kum kata ka dictionary. Me mut kum don. Pet shi ïing sa don. Kane kum police to start.